New Trip Youth Council HYC Lai Lingdo Circle Hakajan Min Apply Treng No Pra Jobsa Kalapen ko buram ya kasamla Iba Hondaris Karsimli na kasnang Marang Nongston US Khasi Hills District Ibalawan ra ya kanam kaburam ya kadong kathan kum ka first degree woman black belt ha ka National Kickboxing Championship Jobsa balapen ya da ka Kickboxing Association of Kerala Kerala ka Katsau Katnyo Naiwing Job Apsau Lapelong ka jingelang lingkot lapanyat da President ka HYC Lai Lingdo Circle samla wandap penkemen Marwen ka jingkran no samla Wilbrisun Karsimli General Secretary HYC Lai Lingdo Circle ubalapan pau ka jingsngo sarong sngo kemen ba ka jingtre shitom jong I kalawan ra ya ka nam ka buram ka jila khamtam ya kathan layo ya ka jingpen ko buram ya isamla Iba Hondaris Karsimli da President ka HYC West Khasi Hills District samla rangba lomlang Karsimli ban ulakran ai mensim ya ka ulaong ba usoso tham ulakraw ka nam ka kerteng namar uyeng scam marway kumjuru ulakentu unya chakman bat ba ublay unyalam ulaong ru ba wat ai ba katalan kan kut tang hai Henry ban hikai lem yakiweru kibadon sam kasamla Iba Hondaris Karsimli kalaong ba ka ritmen sim ba umdan ba pai kmat lem ya I latna kikimi kikpa Henry ka kemen hakum kani kapor namar ka HYC ka pai kmat bat ai men sim lem Malaysia jarmo ublay unangi don kat pati bat nga kerpat long ngakam tulang ya barok teng bun ki para samla bat ki para kena jonga ki bayai penduk jengkermen ki syaiong ngasyak ya were ki ba long nginya lek kai long nginya sedang no da ka jinglek kai long kenang ba ngin nom betai ka jeng em ka jongi henry teng ki syak pen I yang ki syaiong pet da phila kat niru philek kai henry Pishuan ra umedal piwa pada uprek jupoi shano namar ba ngi shane ngim jupet lang kinong mikmat jongi kim jupet lang yangi but teng ngalak sosen ye I presiden jongi ru namar ba isa jongi ila shufun baji man kapon namar ba ya kiwei kidon ki para kena ki jongi ba kasno ka thau ka jongki matsun wan maki kila wan chau no na po station ba kila ya lek kemen henry mangamar wei ngas go diau ba namar bom kan hira mana ru tang imei bat ipahi Ông xí xa cái chừng ai mới xin việc về pat cùng cái samla cái pat cái phi long ba và nghĩ đến cái nó cái sắp của bộ lưu ai làm việc về rồi các bạn nghĩ ai cái về long ba nghĩ cái làm việc về rồi thì bà đến cái chút cái sắp thì nó kêu ta cái đây cái thong này cái này cũng cái sen nhìn ai cái yang cái món như phi và nghĩ đến cái cũng cái bahiyang bà xem cũng chút và nghĩ xem và pin sanang long Lur bateng shine nam taga dong kathan ke jungi kanu iso sarong bat ngi skam ba kum ke jai badeu ba ngi nang kitbo guru yang e phiru ba phinang yo man poi shak tak clear jo kanam oi kum ba lapin kan mau do so tham wala marui uyeng ndai kalawan ke jing kersai hu un le hi ye ke baro so tham ha pleng ke jing long hakum ke tak juk ko buim Spasnem go khat district baru ki dekat jangka isi jangka HYC Lailing dot circle bara ke juga poring so keman ya jing dalam norkat ki bayang sembat piru I duduk Iba Hondaris Karsimli ni ko nga haba ngiyo snow ba ngiyo I hakila patai kubor ya kajing ra kajongpi ya katakan 6 kum ka First woman black belt degree bala penyat dekat National Kickboxing Champion but ru Kickboxing Association Kerala nakleng jungi kum kaseng ngim la ban chu snap lani ngim la ban chu pet ya kita kilat patai kubor ba pila yora kada katakan nam National Black Belt hakicing perkat jungang la convince ki
para dekat ba ni deh ban lai ai namar kadang deh hi kasen ka baning kong ya kadang ka thain ka jungi ya ki bayin hasem ki jungi ya ka ri ber ka jat ban ka jungi ka ba phi phlai wan ra ek ta ka nam kata ka jing kemen ya kari ber ka jat ban ki ber ka wai ngimla ban chu ngap ban ngap pakat hala deh himet bala ka deh ka bakrau ni la ka deh ka barit ni deh hi ban le ai ban ai men sim ya phi i bahun deres khas imli ban chu khodi i dudu bara ka ju ko poru pi ai ka jing kemen ni ki kemi ki pa pi ai ka jing kemen ni ka por ka jai lingba ka ne ka nam ka ba phi lai ora hoi teng teng yo le se ha ka jing long breu ni shu yo i ni shu kut